Nga khlem mut ban leit khwai kata ka sngi. Ha jingshisha nga mut hi tang ba ryngkat ryngkat ki paralok kiba nga ju ïaleit khwai lang ki khlem ïalait shuh. Te nga shu sah kale marwei marwei. Bad nga mut ban shu pynlut por da kaba shu leit shang ñiah bike hajan hajan. Namar nga la shim shuti na jingtrei bad ngam don ei ei ban leh. Nga shait mlien ban thep rymbiang ha pla iba 8 phut. Namar don ki por lada nga wai trei kloi nga la poi direct sha pung lane sha wah katba sngew lait por. Te ha kata ka sngi nga la mih na ïing tang ban shu leit shang ha sor. Kum u nongñiah bike nga shait sngewtynnat ban leit kai jngai namar nga pyndonkam da ka bullet. Te ka kham long aram ban ñiah. Te kumba shiteng kynta nga la shu shang lymwir ha sor bad nga la ngiah. Nga la kwah ban poi khwai sha wah bad ha ka jingshisha ka plan ka dei ban leit khwai sha Wah Umkhen sha Ri Bhoi District. Nga khlem pyrkhat arsien bad nga la ïaid marwei direct sha kata ka jaka lyngba na NEIGRIHMS ban poi sha Diengpasoh. Kane ka Wah Umkhen ka don harud ka surok bypass na Damsait sha Mawryngkneng. Bad ka lynti NEIGRIHMS sha Diengpasoh ka long kum ka shortcut. Kumba 12 shiteng ei ei nga la poi bad nga la ïeng ïa ka bike ha side surok hajan ka jingkieng. Bad nga la hiar sharum na i lynti ïaid kjat ban poi sha kata ka wah. Ha kata ka sngi ngam ïohi briew, ngam ïohi nongkhwai bad ngam ïohi nongshongkai ha kata ka jaka. Bad nga khlem pyrkhat ei ei ruh. Nga shu ïaid beit sharum ban poi sha i jaka tharia kaba ngi ju leit. Hamar ba jan poi hi ta i jaka, nga shu sngew kumba don ar ne lai ngut ki briew kiba ïaid lang bad nga. Tang ba ym don mano mano ruh. Hangta ruh nga khlem pyrkhat ei ei bad nga sei ïa u rymbiang bad la sdang khwai. Hadien shi kynta la dait ar tylli ki khasaw bad ha ka por ba nga mut pajut biang, shu ïohsngew ba don ba pasiaw na jan shkor ka mon. Bad nga la kyndit bad la kum pajut eh haduh ba ita i dohkha bad u sai khmat u la woh ha u tnat dieng halor jong nga. Ym shym la don briew tang ba kita ki jingpasiaw ki dang ïai bteng. Bad ka sngew ngiew bha. Hangta nga la sdang tieng bad nga la pyrkhat ba tharai da ïoh puri ka shu long kumne. Te da ka speed nga la ot noh ïa uta u sai dieng bad nga la ïeh ita i dohkha ban sahkut halor dieng. Bad nga la lum ki tiar bad phet na kata ka jaka haduh ban da poi sha bike khlem sangeh bad ha ka por ba nga mareh ruh nga ïohsngew biang kumba don ar ne lai ngut ki briew ba mareh lang bad nga kumba ki beh ïa nga nadien. Tang ba ym shym la don mano mano ruh. Ynda poi sha jaka ïeng bike nga shu start beit bad phet na kata ka jaka khlem ban phai shuh syndon.